Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Te ha kane ka video mynta nga pynkynmaw ïa phi na bynta kito kiba kwah ban thep ïa kane ka post kaba lait hapoh NEPA. Te kan dei la Monday sngi nyngkong 12 tarik bnai ba 12 2022 mo. Ïa kito kibym tip, kiba la tip te kynmaw ka dei 12 tarik. Phi hap ban poi hapoh ka 11 baje. La kumno kumno phra ne hynñiew phra phi hap ban poi noh, namar ba kin bun bha kiba wan, phi hap ban ïeng lain, te lada phi kwah ban dep kloi phi hap ban poi kloi. Te kan sdang beit 11 baje long. Te phi hap ban rah ruh ïa ki document kiba donkam, xerox lypa, rah bad original, pynbiang ki dur ar tylli lai tylli, rah bad kane ka form ngan buh hangne. Peit hangne kane ka form, ka link ruh nga la buh, sa download hi lada phim pat download ïa kane ka form. Phi hap pyndap ïa kane ka form, phi sa rah, sa leit direct ha katu ka sngi. Ki document baroh rah ha katu ka sngi hi. Bad sa pyni ha katu ka sngi. Ym donkam ban submit, ym donkam ei, hynrei phi hap rah lypa, por mareh hi phi hap ban submit. Te ka jingmareh ruh kan pyndep ha katu ka sngi hi. Te ki exam kiei kiei baroh, lada ki lah ban pyndep kin pyndep hi ha katu ka sngi, lada kim lah kin sa bteng biang kawei ka sngi. Te lada phi qualify ïa ka jingmareh bad ka exam, kin sa leh ïa ka medical test. Te ki post ki duna bha, te kine kine nga la buh hangne, ki don kiei kiei, 12 tarik kin dei ki MTS cook, MTS masalchi, MTS water carrier, pump operator, plumber, electrician, lifeguard, MTS sweeper, MTS SYCE. Te kiba kwah ban thep ïa kine ki post sa leit la Monday sngi nyngkong. Te na bynta kine kiwei constable kan dei la 19 tarik. Te kibym kwah, kiba thep tang ïa ka constable mut phin leit ha ka 19 tarik. Kiba ban thep ïa kine kiwei ki electrician, ki pump operator, phi hap ban leit la Monday, rah ïa ki kot donkam jong phi baroh. Lada phi dei electrician phi hap don ki experience kiei, rah. Phi thep ïa kine kiwei ki cook ei. Lada ym don, nga la dep batai ha kane kawei ka video, te sa check hi ma phi. Kane ka long tang ban pynkynmaw ïa kito kiba kwah ban thep. Te ka jaka ka dei hapoh Umsaw, ka dei hajan dump site hi. Tang mar shu lait ïa ka dump site ka don ka lad Umsaw hangto, ka la don hangto ka NEPA, North Eastern Police Academy. Te phi hap ban leit biang hangto, sngewbha ban poi nang kloi, rah ïa ki document jong phi bad original bad photocopy bad xerox. Te ban rah kynmaw bad ki dur kumba lai saw tylli, pynbiang lypa ki dur. Khnang ban suk. Te ki document la dep ïathuh block, ST, birth certificate, ki educational qualification, kiba phi pass, phi hap rah lut baroh, xerox ïa ki, pynbiang lypa, sa leit ïa katu ka sngi. Te ka link nga buh hapoh description, na bynta ban download ïa katu ka form. Bad na bynta kane ka advertisement ruh, lada phi tip. Te nga la buh hapoh description, sa check. Ka video ruh nga la dep batai lypa, kane kaba la dep, ki snem kiei baroh la dep batai, ka height ruh nga la dep batai. Te ka link ruh ngan buh hapoh description, sa check hi ma phi. Te tang kine ki jingpyntip, khublei shibun.